Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Khasi Students Union ha ka 3 tarik u Risaw 2024 ka la aiti biang ïa ka jingai jingmut ïa u Chairman jong ka Expert Committee on the State Reservation Policy ba la thung da ka sorkar jylla, u Justice Retired Mulchand Garg, ha kaba ïadei bad ka jingbhah kyrpang kaba long 50% ïa ka jaitbynriew Khasi bad Jaiñtia bad 40% ïa ka jaitbynriew Garo da ka pynshong nongrim katkum ka jingbun briew na ka khana samari jong u snem 2011. U President jong ka KSU, Samla Lambok Starwell Marngar, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u la ong lada ka komiti kam pdiang ka jingai jingmut ban bhah 50% ïa ka jaitbynriew Khasi bad Jaiñtia bad 40% ïa ka jaitbynriew Garo, namar kata ka seng ka la ai jingmut ban wanrah da ka combined category kaba long 90% hapdeng ka jaitbynriew Khasi, Jaiñtia bad Garo, khnang ba kino kino kiba tbit ki lah ban ïoh ïa ka kam ym shuh ban shu pynshong nongrim na ka bhah thungkam thungjam kumba ju long baroh shi katta. Ban ai kane ka jingai jingmut, kane ka suggestion jong ngi sha ka expert committee. Mynta ngin shu wan ri man biang ïa kajuh ka mele ba jingthoh. Ha kaba ngi kren shaphang kum ka jingpun paid ka jong ngi bad ka ruh kaba ngi base kum ba ka don census tang naduh 2011 haduh mynta kam don shuh. Ka jingai jingmut kaba nyngkong ba Khasi, ka Jaiñtia ka long ba 50, Garo ne 40. Te da ka expert committee kam sngewbha kata ngi la ai jingmut ruh ba ai combine leit 90 pdeng jong ngi ruh Garo. Te kita kiba hakhmat tam ba ngi la ai jingmut khamtam ruh ïa kane ka jing Pat lok u chet ïakren, chet kari u ba ki long ki pynduh noh. Lem long fresh leit man ka por. Kan leit shuh ban nang long ki jingpynkian jingtkoh ka rukom thungkam thungjam. Bad ngi kren ruh wat shaphang ka election bad ngi ngeit ba kane expert committee kin sa peit bniah. Ngi ngeit ba kin sa ïoh shibun trai bun kin hun ba pher pher kin shimet kin ai ka jong jingmut. Bad ngi khmih lynti ba kane ka reservation policy kaba Ngi la ïakren mynta la 50 tylli ki snem, ngi donkam ïa kaba pynbha, pynthymmai, ban modify kum jingïaid jong ka por. Namar ngi kheiñ ka jingdon pun paid na trai 2011 ngi don kum 14 lak tam. Te da kheiñ duh 2024 lei nga trai ka ngi kiew shuh shuh. Te nga kata pynta mo ba kan ym noh shiliang, ba kan ym ktah ïa no no. Ngi ai jingmut ba ki hap ban pynshong nongrim bad kum jingdon jong ki nongshong shnong. La ka long ïa ngi ne ïa u Garo. Ko kum dei halor kata bynta ba ki dei ngi sa kata ko pynshong. Phi long ka jingkren jong ngi kynthup beit 90 long base beit ïa ka jinglah kaba lah. Long base beit ïa ka jinglah jong ki khynnah ne jong uno uno ki kyrtong beit pyn ka kam na kano ka post. Kane shu ban ong kane ka bhah ïa u Garo ne ka bhah ïa u Khasi mynta mynta hynrei. Kyllum beit 90 kaba ïoh. Kino ba lah ka tbit, kino ba lah ka kynthei sha ban ïoh ta ka kam, kita ka dei ïoh. Ka jingïohi jong ngi ka long ba kumta. Hynrei ka shong pat sa expert committee ka pynwandur kumno, ma ka link kumno, ka pynshong nongrim kumno, halor kane kumta. Te ma ki de kim ong ïa ki kren tang, ki ong kane dei final document jong phi, ki ong kane dei final document jong ngi, ba ai jingmut. Te ka shong sa ki nga tharai kin ym ai jubab mynta mynta, te shu pynsngew ïa ki ngi leit mynta, te nga tharai ka shong sa expert committee kum ka examine ki dei ai jingmut. Ka don kawei ka jingdawa ka jong ngi ka long ba ïa kine ki nonghikai skul lower primary, ka mut ha kane ka Khasi Jaiñtia Ri Bhoi thaiñ jong ngi, 100% dei ban reserve beit ïa ki nonghikai ban ai beit Khasi. Te kumjuh ruh sha thaiñ Garo Hills ruh 100% kine ki kam hikai kine ki primary, lower primary ba dei ban ai beit Garo. Ka jingai jingmut jong ngi ka long namar ba haba phi hikai ïa kino kino ki khynnah ki hap ban sdang shuwa da ka ktien lajong lane ka mother tongue. Te ki Garo kin ym lah ban hikai da ka ktien Khasi ïa ki Khasi. Te kumjuh ruh Khasi kin ym lah ban hikai ïa ki Garo da ka ktien Garo. Te ka daw ngi ong ba nalor kine kiba kren ba lam, kata ruh ka dei kawei ka jingai jingmut ka jong ngi.